Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ha ka 10 tarik u Rymphang 2021, u Bah S W Sohlang, uba long u acting chief ka Hima Miriaw, u la plie ïa u mawnongrim jong ka ïew Wahrinong, ka ïew kaba thymmai kaba don ha ka shnong Wahrinong, ka shnong kaba hap hapoh u pud u sam jong ka Hima Miriaw, kaba jngai tang kumba 11 kilometer na Kynshi, bad ka long ruh ka shnong kaba long pdeng ïa kiba bun ki shnong ha kane ka thaiñ. Ïa kane ka ïew, ïa kaba yn pynlong ha ka sngi ïew mynshai, katkum ka jingkheiñ sngi ïew ki Khasi, kaba long ruh hadien shi sngi ïa ka ïew Langstieh, la pynlong da ka jingïapynbeit lang ki khyndai sordar, ïa kaba la tip kyrteng kum ka Synjuk ki Rangbah Shnong Wahrinong Area, ha kaba ki tnum ïing ki la palat ïa ka 700 tylli na baroh khyndai tylli ki shnong. La synran lang ïa u acting chief da ki lyngdoh ka Hima Miriaw, ba kynthup ïa u Lyngdoh Tres Marngar bad u Lyngdoh Landar Lyngkhoi, ha ka jingïadon lang baroh khyndai ngut ki sordar kane ka thaiñ, nalor ki paidbah ka shnong Wahrinong. La pynïaid ruh ïa ka jingïalang da u President ka Synjuk ki Rangbah Shnong Wahrinong Area, u Bah Springland Wanniang, uba long ha kajuh ka por u sordar ka shnong Wahrinong. Kane ka ïew ka la sdang nyngkong eh mynta ka sngi, ka 12 tarik u Rymphang 2021. Kum ka dak ka jingplie ïa ka ïew hangne ha Wahrinong. Ha ka sngi kaba lai hadien jong kane ka sngi, ngin sa ïoh ban pynlong noh ïa ka ïew hangne ha Wahrinong. Ïa kaba ki khun ki hajar jong ka hima baroh bad kiba nabar, kan long ka jingkyrkhu ka jingmyntoi, bad ba kin wan ruh hangne da kaba tip briew da kaba tip Blei. Kaba ngi pdiang ruh ïa kaba kum kane ka por, ba kane ka por kaba U Blei u la pynïaid ïa ngi, ïa kaba ngi im da kata ka jingim kaba don akor kaba don burom. Te kum ka dak kaba ngi la plie ïa kane ka ïew ha kane ka sngi kaba mynta, te ngin ïoh ban plie ïa une u mawnongrim. To khublei shibun. Khublei shibun i Master S Wanniang, ba long i sordar jong ka shnong Wahrinong, i ba long ruh i president jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong kane ka area kaba kynthup ïa ki khyndai tylli ki shnong, kiba kynthup kumba 700 tam ei ei ki longïing. Ka pynkynmaw ïa nga ïa ki 20 snem kiba la leit noh haba nga poi sha kane ka jaka. Ka jingpynïaid ka jong U Blei Trai Kynrad ïa la ki jong ki briew ka long ka bym kot shuh ka jingshemphang jong ki para briew. Ha ki 20 snem tam kiba mynshuwa nga la wan sha kine ki jaka ki jong phi, ki dap tang ki pata suda. Ha ka por kaba nga long kum u nongïalam seng bhalang, nga la long ruh kum ka mawjynthut ban pynsngewsih ïa phi ki nongshong shnong. Namar ba ngi la wan khynra ïa ki kam be-aiñ. Hynrei katno ka long kaba pynkmen ïa nga haduh katta katta, ba ha kane ka por haba nga wan ha kane ka khyllipmat kum u acting chief, ki jaka kiba ju theh da ki plastik kiad myn 20 snem mynshuwa, ka la dei ka jaka kaba shna ïing mane. Ka jaka kaba ki briew ki ïadih ki ïabam, kaba ki nongleit ki nongwan kim nud ban ïaid. Mynta ka la don ka skul jong ki brother. Nga sngew ban ainguh kyrpang ïa U Blei na ka bynta kane ka bynta. A lada haba kum katu ka por kaba nga kynmaw ba wat tang ki khynnah samla ruh ban ong ban ïalang samla ïa ka nongwah ri nong ki sngewrem ban ïathuh briew. Ym dei ba nga kren beiñ. Lada u briew, u rangbah briew ruh un wan ïaid lyngba, lada wan sharum shaneng lada ong naei phi wan, kin ong wan na Mawpon, wan na Wah Ri Nong, wan na Umjkoit, ïa uta u briew ki la kynshish lypa. Namar la tip ba ka bynta kaba kongsan ka long, lada um wan thied kiad ruh, wan dih kiad, bad tam nangta kam don da kawei u kam. Lada ha kum katu ka por kaba mynshuwa ban ong ban pynlong ïew hangne ha Wah Ri Nong, hap buh da CRP. Kata ruh tharai da ki trok, hynrei ban ong tang shi trok CRP ym lah ban pynïaid ïew. Namar ba ka dang dei kata ka juk kaba ki briew ki dang im da ka jingim kaba rim. Hynrei ngi sngewnguh, ngi sngewkmen ba ha ka jaka kaba ngi don mynshuwa kumto, mynta haba ngi don ha ki function, ki don ryngkat bad ngi ki brother, ki don ki pastor, ki don ki tymmen basan, ki rangbah shnong ruh. Mynta kiba bun ki shnong ki jong ngi, kiba long nongïalam shnong ki dei ruh ki nongïalam balang. Kane ka dei ka por kaba lada ngi kynmaw ïa ka por kaba ngi la leit noh, nga sngew ban ong ba kane ka shnong ka la long kum ka pukni kaba la pynkylla dur biang ïa lade sa shisien pat. Nga sngew ban ai khublei na ka bynta jong phi ki longkmie ki longkpa kiba la shah shitom ïa ka ïaid ka ïeng ha ki por kiba la leit noh. Katno phi shitom ban ïaid kjat, katno phi shitom ban kit jingbam, katno phi khuslai ban leit ïew. Hynrei mynta ka dei ka por kaban ïoh ban pynlong ïew ha phyllaw ïing jong phi. Nga kum u nongpeit ba shipor ïa ka hima, nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw haba nga ïohi ïa ki nongïalam shnong, ki sordar shnong kaba ki don ha ka jinglong kawei. Naduh ka por kaba ngi pynbeit ïa ki put ki sam, lane lada ngi ïakynduh ïa kino kino ki jingïakynduh ruh, ngi sngew ïa ka jingiwbih jong ka jingïatylli. Lada kam don ka jingïatreilang, ym lah ban pynlong ïew. Namar ïa ka ïew ym lah ban pynlong tang shi ïing lane tang shi shnong. Hynrei kynmaw tang kane kawei, ki tymmen ki jong ngi ki ju ong, ki tymmen Khasi, lada don kano kano ka jingjia kaba sngewsih, ka jingjia, ka jingïakhun kaba shyrkhei, lada ki tymmen ki ong, hangto, hangto te la wai ïew, ka mut kata ka long very hopeless. Ka bym don jingkyrmen shuh. Haba la wai ïew, ka mut kano kano ka kam kam dei shuh kaba don jingkyrmen. Hynrei ngi sngewkmen kaba mynta ma phi phi im, phi ïoh ïa kane ka por kaba dang sdang ka ïew. Kaba nga don ruh ka jingsngewskhem ba kane ka ïew kan neh pateng la pateng. Namar kane kam dei ka jingkwah jong ngi ka hima, kam dei ka jingkwah, ka jingpynbor ka jong ngi ban ong to shim ba phin ïa pynlong ïew. Hynrei dei ma phi ki khyndai tylli ki shnong, da ka jingsngewthuh jingmut phi wan ban ïakynduh ïa ngi ka hima ban ong ba ngin ïoh ban pynlong ïew noh. Hadien kata ruh ngim shym la shu kohnguh ïa ka jingong ka jong ki. Ngi la ïaid, ma nga ruh da lade nga la wan ban sor jingmyntoi ïa kane ka jaka, hato ka ïahap ne em. Bad khamtam ka jinglong jingman jong ki briew hato ka la long kumno. Hynrei kaba ngi sngewtynnat ka long ba katkum kaba nga sngewthuh haduh mynta, kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi ka dei kaba la lait na ka kiad, kaba la lait na ki jingdih kiba sniew. Wat hadien kata ruh ngi hap ban ïakren, ban ïaphylliew jingmut. Namar wei ba ngi la sdang kam dei ba ngi shu kynran da dien. Bad ym dei ba ong ba hap ba ngi plie mynta ka sngi kan kut noh la shi sngi. Haba ngi phai ha ka jinglong ka jingman ha kine ki snem kiba la leit noh, kane ka jaka ka dei ka jaka kaba la long shrah haduh katta katta. Ha ka leit ha ka wan ka long kaba jynjar haduh katta katta. Nga ruh nga sngewthuh ïa lade, lada ong ba ngi wan donkam sha kine ki thaiñ, Tang na ka jingsniew jong ka surok la sngewsih lypa. Nga ngeit ba ma phi ruh shu long haba dei ki trai jaka ban sih hap ïaid la ka ïaid dkhap lada sniew katno katno ruh. Hynrei ngan sngew ban ainguh, ban ai khublei kyrpang ïa i MLA jong ngi, iba long kum i minister mynta ha kane ka sorkar. Ba i la ïohsngew ïa ka jingud, i la ïohi da la ka jong ka khmat ïa ka jingdawa bad ïa ka jingdonkam jong ka kam. U la shim khia ban pynrung ïa ki surok, ban pynïoh rong ïa ki surok kiba la don lypa. Hynrei ha ka jaka jong kata, kane ka dei ka sngi kaba ngin sa plie noh ïa phi ban pynlong ïa kane ka ïew. Shim ba kane ka dei ka pliang ja ka jong phi. Wat nym pyntngit ïa ka. To da pynkhuid, to da sumar bha, to da ri kyndong, ba kan long ka jingkhring ïa kiwei pat, ïa kaba kiba wan shisien kin kwah ban wan biang sa shisien pat. Ym ba kan pynlong ïa kiba wan shisien kin ong, tang katto la biang ngan ym leit shuh. Balei ki duh ki ïew jong ka hima ka jong ngi? Namar kiba leit ha ka ïew nyngkong ki la shah kynroi, ki la shah shim ei ïa ki tiar ki tar. Mano ba nang leit mat sa shisien? Ha kaba kut ki ong tang to shisien ngin ym leit shuh. Lada uwei ruh kumta, ar ki mahajon ruh kin long kumta, ha kaba kut sah sa tang shi shnong. Lada sah sa tang shi shnong, yn ym lah shuh ban pynlong ïew. Ngi pdiang sngewbha, kumba ong i Lyngdoh mynne, ïa baroh ki bym die ki jingdie kiba bha. Hynrei ngi dei ban pyrkhing pat ban ïa kaba ngin pynheh ïew da ka rukom ka bym dei. Bha ba ngin ïaid da ka ïew kaba rit ha ka lynti kaba khuid. Na ka liang ka jong ngi kum ka hima, ngi don ka jingsngewkhia kaba khraw. Lada ki ïew kiba ka hima ka la plie, kim lah ban ïaid shakhmat. Haba ngi don ha ka ïew, ngim dei ban ïabeh ban shu die doh masi lut baroh khoit. Lada ngi leh kumta kam dei ka ïew. Hynrei ngi dei ban ïahun, ban ïa adjust. Kiba die sha la ka jong, kumba ngi la batai ïa i Soda naduh uto ka por kaba ngi wan ban ai lain hangne, ba kane ka dei ka ïew kaban long ka ïew katkum ka juk kaba mynta. Ym kum ka ïew kaba mynshuwa, kaba lada ngi ïaid ha kajuh ka lain, kawei ka dukan ka die ktung, kawei ka die khaw, kawei ka die phan, kawei ka die jaiñ, kaba ngim sngewtynnat ban ïaid ruh. Ka dei ban don la ka jong ka jong ka basa. Phi dei ban pynbeit ha kata ka rukom, khnang ba kan long ka ïew kaba itynnad. Na ka liang ka jong ngi ka hima ruh, ym dei ba ngi shu ïehnoh tang ha phi. Na ka por sha ka por haba phi donkam, ngi kloi ban ïadon ryngkat. Kiei ki development kiba phi donkam, kumba ngi don ka jingkitkhlieh naduh kane ka sngi kaba nyngkong haduh kano kano ka por kaba phi donkam, ngi kloi ban ïadon ryngkat bad phi.